min handai dang hakisan phiêu snem menshwa. Kapor kaba melung bha. Katno kalong kaba melung shisha. Habangi kan mau ya ka. Kalenti bajengai na lashnong, wat haka menmiet menyong ru kihap, yait lenti bait. Kikit kikho kipla, ban leit yêu leit hat. Ban leit dia leit thiet. Kilong shwa man shwa, wat haka por miet ru. Daki syarak nedong musa kading ban beh. Kalenti ba kho ru kho ram ki yait ki jam. Kalenti bajengai na lashnong, umdon ki kulai ne ki kali. Ki hap ban yait da kagjat jengai na la iyeng. Aka menor habapoi kane kajuk mata. Katno kasngeu melung yaka. Katno kakloi ban kela. Shanojah kato kapor menshua. Hakane kajuk katno kasukbha ban leit. Shaskul sa yeuru dakakali suda. Kalakloi bha ban kela kajuk kaba menta. Kublai si hajarngu, ya ka jing keluit mensiam ka jong pi, ban peit, ya ka ne ka video jonga. I hope that you really enjoyed this video. Please like and subscribe